Ïa ki Babar Khalsa, ki jaitbynriew Assamese ki don ïa ki seng lehnoh ULFA, ki Nagaland ki don ïa ka NSCN-IM, hynrei sa shisien ngan ong ba ka jaitbynriew jong ngi ka don ïa ka KSU. Dei ma phi kiba pahara ïa ka khyndew ka shyiap, dei ma phi ba pahara ba pynlong pat ïa ka jaitbynriew jong ngi kaba suk bad kaba shong shngaiñ kumba ngi long mynta. Ka dei ka snam, ba lada ngi duh ïa kata ka snam, ngin duh pat ïa ka jaitbynriew. Na kata ka daw ngi sngewtynnat ba ngi don ha kane ka por, ngi don, ngi ïohi ïa ka dur khmat kaba ki dei beit tang ki paradoh parasnam Khasi. Ym kumba long kawei ka jaka mo, ha kawei ka jaka, ka don kawei ka jaka hapoh sor Shillong kaba la ïa shong khleh hapdeng ki jaitbynriew bapher bapher. Te ha kata ka jaka kyrduh um. Kata ka jingkyrduh um ka long ba ka la pynlong ïa kata ka shnong ba nga hap ban ïa mih paidbah ban ïaid rally shapoh surok ban leit dawa na sorkar ban pynïoh um ïa kata ka shnong ka jong ki. Te ka don kata ka khmat, ki Khasi jong ngi ki ong ngi kwah um. Kata ka dei ka jingdawa jong ki, ngi kwah um. La shongshit kata ka jingpyrta ka jingrisa jong ki Khasi kiba ïaid na khmat. U dkhar pat ba ïaid nadien, ha jaka ba un pyrta lang ngi kwah um, dkhar te ba thlun, bym lait ban kren Khasi bha, u ong pynban ma ngi um kwah. Ma ngi um kwah. Hangne ha kata ka jingïaid rally, ha jaka ban poi sha kata ka thong, ban poi sha kata ka jingdawa, ka mat jingdawa kaba